Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Te sa shisien pat to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh katba ngi nang shah shkor ïa ka. Bad ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kan long na ka kitab Salm ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 13. Kane ka long ka jingduwai jong u nongrwai Salm. Namar ka kitab Salm ka dei ka kitab jong ka jingduwai bad ka jingïaroh ainguh ïa U Blei. Te lyngba kane ka dkhot ngi i ïa ka kyntien jong ka jingduwai kaba nga sngew dei ban ong ba baroh ngi dei ban duwai ïa kane ka kyntien jong ka jingduwai. Te to ngin sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ha ka dkhot kaba 19, ha ka dkhot kaba 13. To khang ruh ïa la u shakri na ki pop ba lehmeng. Wat ai ba kin don bor halor jong nga. Ynda kumta ngan long janai bad ngan long khuid na ka jingleh palat kaba khraw. Hato phi kwah ban long kiba janai? Hato phi kwah ban long kiba khuid ban lait noh na ka jingleh palat kaba khraw? Nga ngeit skhem kum ki khun ki jong U Blei baroh ngi kwah ban long kumta. Ngi kwah ban long kiba janai. Ngi kwah ban long kiba khuid. Ngi kwah ban lait na kano kano ka jingleh palat kaba khraw kaba pynsngewsih ïa U Blei. U shabi ka long ka jingsngewrit. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to pyllait ïa nga, pyllait ïa u shakri jong me na ka pop ba lehmeng. Kane ka pop ba lehmeng ka dei ka pop sarong, kaba long kein ka pop kaba U Blei um lah ban shah. Bad ka long ruh ka pop kaba nyngkong tam kaba la ïaleh pyrshah ïa U Blei. U Lucifer, u angel rangbah ha bneng, u la ïaleh pyrshah ïa U Blei da ka jingsarong, da ka jingmeng ka jong u. Bad U Blei u la shop noh ïa u. Kynmaw ba kane ka pop ka dei ka pop kaba U Blei um lah ban pdiang lane map lane isynei. Te dei na kata ka daw lada ngi kwah ban ïoh ïa ka jingpynim, ngi hap ban bret noh ïa ka jingsarong, ngi hap ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Namar khlem ka jingpynrit, ka jingpynim kan ym lah ban wan. Khlem ka jingpynrit, ka jingpyllait, ka jingpynkhiah kan ym lah ban wan. Bad kane ka pop jingsarong lane ka pop ba lehmeng ka pynkha ïa shibun ki pop. Ka pop jong ka jingïania, ka pop jong ka jingbishni, ka pop jong ka jingpihuiñ, ka pop jong ka jingawria, ka pop jong ka jingklim, ka pop jong ka jingsyntuid noh na ka jingngeit bad kumta ter ter. Baroh ki pop hi la pynkha na kane kawei ka pop kaba long ka pop ba lehmeng, ka pop jingsarong. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kane ka jingduwai, to khang ïa la u shakri na ka pop ba lehmeng. Wat ai ba kin don bor halor jong nga. Hato phin duwai kata ka jingduwai kane ka sngi? Trai, khang ïa nga na kano kano ka jinglong ba sarong. Wat nym shah ba kata ka jingsarong kan leh donbor ïa ka jingim ka jong nga. Bad ba phi duwai kata ka jingduwai, kynmaw ka jingmih nangta ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Namar haba ngi bret noh ïa ka jingsarong, ngi kup ïa ka jingsngewrit, U Blei hi un pynjanai. U Blei hi un pynkhuid. Un pynjanai ïa ka jingbymjanai ka jong ngi. Un pynkhuid ïa ka jingbymkhuid ka jong ngi. Bad nangta un pyllait ruh ïa ngi na ka jingleh palat kaba khraw kaba U Blei um sngewbha. Te ha kane ka sngi ba mynta, ïoh ïa une u shabi na ka bynta ka jingjop ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kam dei ka jingstad pyrthei, kam dei ka jingtip na ki jinghikai kiba bun, hynrei ka dei ka jingsngewrit. Kam pher ngi long kiei bad ngi kup lane ngi don ïa ka kyrdan aïu ha kane ka pyrthei, ngi donkam ban pynrit ïa lade. Ngi donkam ban pynrit kumjuh ha khmat jong U Blei. Bad haba ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, U Blei u tip kumno ban pynjanai, ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong ngi. To ai ba kane ka sngi kan long ka jingai mynsiem ba ngin pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi, hooid, kumba phi long. Amen.